ngai ku blei it pi baro haka kerteng ka jong Jesus Christ obalong try ba unong panim ujong abad ujong pi but ngai ngo yo blei haka ni ka stem ka pamenta bangan yo ban wan pat pi ki para bangen ki para lok ban yo banyak sam Shapi nagaktiin kajong oblay. Kung bakit tu kanipor ngam sim lala ya kaban penmi ki video. Bat ya kaban jubab ya ki jingkeli ki jongpi nak ki daw bam lakyar. Ndrei ngada sungu ya utrai ba unong prim jong au Jesus Christ. Ubala penlapat ya nga. Hadin kat tu kanipor ya kabangan ni sim bentah lengba gani ka media ministry banyak sam ikaktiin ka jong ublay shapi hagani ka video ngan kren santali ki kimat ki badon kam santali ki kimat ki badon kam kiba ngakwa yepi ya ka bapin skor hadu kabakon bad bapin ya sam lemro ya kani ke jingkran syaki parlok ki prajor ki bahayang ki bahasam but kat chaka ba pi snow but even I kata ka kubor but ngadon ni kata ka jing kerman bagaktian ka jong oblay kanam leno ai kan yalam mingi show Chris kan mau ini bagi nong kebesilor nak tahu try bangin keren ikaktian ka jong uda ka ding silor wat habang ihaban ya yang ba shibon ki aka akaneka jingim kristan ka jemi ka jingim ka bangi dakwa ban im nak mentau try ban keren ikaktian ka jong de kumta shwa ya ka bangin ya chaprang ai ka bre sa sisen pi baro ka kerteng ka jong Jesus Christ belum try ba unong panim jonga ban jong pi kumbang ala ong bane san teliki aka ngan pen kan mau yu pi bat ka benen kong ako ban pen kan mau yu pi ha kani ka kubor ka bang ako ban ai yu pi ka benen kong kalong ba habang ikren ya ka jing shisha ka benen kong kalong ba ni day ban kmit lenti ba ka jing shisha borabor kadung ngak baik kajing shisha borabor kadung ngak baik ka often ane ka hurt baik habang ikran ni kajing shisha ka hurt baik kadung ngak baik ane ka often baik kamu no expect truth to often habang ikran ni kajing shisha borabor kajing shisha ka often ane ka hurt ngimlak ban kiat nakata kajing shisha ini baik naga Bible ka beningkong Habau yo honest ula confront dalam ula kren persya ya ke pop jong u Herod kan mau ne em na ka gospel jong Markus no mandri fina puli yang tu ba u Herod ula ship tengah ya kalok upara u jong u ka Herodias pada bau yo honest yo sngow ya kata ka pop ka bau Herod ule u yo honest ula confront ya kata ka pop jong u Herod but ke Herodias sabangi puli dengan gospel Markus nong menreal the court ka kendai kala long furious ba kala bitar ado ba ni sepe cipe do ba ka isi yo honest but kada kuat ban peniap yo ke jingkai ka bedingkong nang ni kalong haba mangi ni proclaim dan ni yalap dan ni ben benar ia jing shisha jang ketien ka jang oblay persya ia ke pop hapdeng kita ki ba khot kerpat ia ka kerteng ka jang utrai kan ni ki kristan ni ko la kalong ka pop ha ka shongkha ka shongman ha ka rokom im ka jongi ka baya persya ia ka mon ukres ba ketien ka jang oblay ki bangan mla ben yo hang ni kan kong ru ia ladi abang akren ye phi akren ru nen kong ye ladi haba ka ketien ka jong oblay
kabalay lap, kabalay kai, kabangi puli, kakren persyak, kajing sisya kakren persyak, siapang kepop, kaba dan apa jongi, kabangi im, kabangi le, la kalong akan kanu kebenta, la kalong akan syok momentan, akan rokom im kajongi, kabaya persyak ya kamon, kajong tra berkatien kajongu, la kalong kerokom mani kababakala, kerokom syakri kabalai nakatien kajongu belai. Habangi keren ya kajing sisya barabor kibrio ki snow kumbasya atak ki kata kajing snow jong kibrio ki snow kumbasya atak snow kumbangi har persya ani ngi atak iki hakajing sisya para bangin kajing sisya jong kaktin ka jong oble ya ban snow tu habaka keren kadungak ya mde ba ka atak mde ba nga atak ya phi de ka ktien ka jong oble ka ba offen ya kata ka jing im ka bam ya de ka kum kamon ka jong la kalong yang nganing kong la kalong ro ya phi hagi tu ki video ki baladap ngalakren ba ngajubah ya ki jingkeli ki brio ki sotu bakla ngaling nga syujubah ya ka jingkeli balakeli bagi tu ki baju bab ya kajing keli kidai na kitu ki jing syakri ngaju bab ya kajing keli ka jongki da ka banga penchong non rem ya kata kajing keli ka jongki ne ka tien ka jong oblay pas don ki ba sno ko banga atak ya kata ka balang ka jongki ki bada sno offen ni kata ka jing kran ka jonga kim dai ban sno offen ni ka jing kran ka jonga namar ba ka e ka banga kran na siyem na kaktian ka jong oblay na syupen siya ya kata ka jengkeli na ong ni kitu gibat kibakali jengkeli na kalong hisya kumta haga balang ka jong pi le ra ya kani kaktian ka jong oblay le ekendu wi kita pinang syarai ka jong pi pedi na kaktian ka jong oblay le se kanya lami kisa ka jengkala ka bamot la kalong yang ngaro kumjo kanang makata ka balang ka jong pi kan da syakri sisya kan dalam sisya ki menstim ki bakodor sa kalenti ka jong otrai but kajing mi nang takalong ki kajing mi kay kapag kajing im jongi ka penan borom ni ka kerteng ka jong tra ka partai kan i kata pagkat no kalong kajing kiman ban i yaw kris laken tio lang pa kajing im ka jongi ki kristan pagkor kom syakri ka jongi ki brio ki sotu bakala ki sno kumbasya atak pagkumta ki to i comment ki bam yaha ene na ba ngadi posto ngam snow e ki to ki comment ka jong pi na snow pagilong ka jing kerhu na ka banta ka jonga ngayo banduay na kabanta jong pi hinray nga kwa ba pin sa score ikaktin ka jong oblay la kaktin ka jong oblay kadungnak ye pi ka offen ye ka taga pop ba ka jingim ka ba pisong thu kalay na kamon ka jong oblay matlong kom ka Herodias na ka gospel Marcos long manriu kabada snow furious kada snow pitar yaw yo ani sa do ba kada kwa ban penyaw iya u tikumta ngimday ban snow pala haba ki brio ki snow komne namar ba ujisu ulai tu lupa naga gospel yo ada senong ka bakatsan kat pra do arpo kongkom ni ada ka birthday ka syun ye pi pitip bakala syun yang ngamen siwa ye pi ada pilong naga jong ka birthday kata ka birthday kan da ie ye lagi jong de naba phim long naga jong ka birthday rengang ala jit ye pi naga birthday nama kata ken kata ka birthday ka syun ye pi imla ban imla ya kaban so pelai ya kini habang ikren ya expose ya ka pop jong ka perthai karo kom im jong ka perthai kamta maka circle jong ka jengka kristan ngimde bas ngo pela ba ki brio kin shun yengi kamtam le on shun neng kong yengi da kita gi baju khot karpat ya uji supres kiba julet jeseng kiba juan jeseng kiba kam bagidan ship jengede ship benta baru ni kunong pene ba habangin kan ni kani sia kan mi ningkong nakabakum kini kimensim an ong bait kimensim kiba koridor mo wat haba kisngowet ka kitien ka jong wela ka jing kwa ka jong ko ba kibrekin wan sa ka jing kala ka masisya kinu jor ka jing kristan ka jing kini ka kitien ka jong oblay bat bakin kala ka bomot bakin yem na ka bentau tra ka tadi ka jing iet ka jong daw
Wat la pisong offen, pisong shun yang pisngau bang kumbang atak dia kata gaji sekri ke jong pila fin snap mai ka tien ka bang kren. Tang men si ba ko jong ublai uban pisong thu ye pi. Ba pinom shun ye ka jong shisha. Ba pinom shun ye kita ki beri ke kren ye ka jong shisha. Ba da kadon ka jong shun ye ki ba kren ye ka jong shisha ka de ka jong pendem. Ye ka tien ka jong ublai. La da fi de shisha ke ba na utrai. Fi ye shisha ya utrai. Ba kita kau ban im shisha nak bentau utrai ba aba don mano bekren nak ketien ka jong ublai. Ban pin ye kata ka jong shisha jong ketien ka jong ublai cepi ban confront ko ba confront yo anes ya Herod. Ba de ka tengah ka jong ublai ka pop ka bagile. Ada de shisha pi ke ba ye ya utrai. Don try maaf ya. Kani ka ketien ka jong ublai la de shisha ya. Ba kala ba mod bang ka ban im. Ban mai nak kata ka de kajing jubab dia kita beri kepada ia je syai. Dan kita dapat kiba syukam oh badan jing dei bo try nak kiba dah kuslai sepang jongko. Kiba kiba ya ka bagiman. Kiba pat iyo ke ni kajing kata balik kajing pikla. Kin syun hi ya kajing syawat la ki don shibenta ba kata kajing dei. Ba kani kajing kristan. Ni nak benta kiba try ulaji. Pediang ni kaktin ka jong ublay te kalong ka jong kerhu na ka benta jong pi. Nama ka dakot ka ba arpo ong kum ni to kan mau ye kata kaktin ka bangala ong ye pi. Usakri umlong uba kham khrau ye ukan rat jong. Lada kila la ben yang ka mo dio jisu. Kin la ben ro ye pi. Ada kila sumar de kaktin jong kin sumar ro ye ka jong pi. Ngalay nga syukran na kaktin ka jong ublay. Telah filas ada fi ye yu tra di pit suma de ka tin jo to wala ka offen ni ka ye pi ye ka jing im ka jong pi ka dungak ye pi na fi de na tra pinom atak persya iki bakran ni ka jing sha habang kren chapang ka tu ka jing kili ka baki bri ki ong ba ato ka ni ka je aingu na ka ba khoi thong ka de ni ngalenga shu pen sha ni ka ti ka jo ublai ka tu ka but dan bro ki masuk si ye kata tetapi yang ye ketien utrai ti kan ayo la fila sumar ka ketien jo ngakin sumar ka ketien jo ngale ngam sim kran na ladi na shu i kita ki jingkili jo pi na ka ketien ka jo blai pat na kermen jor ba pinda pet bhai ki pa snap ba ye ka jing kwa ka jo ngakom nong sarai na ka benta jo ki para bang ki jo na naga benta ye la dia bat ro naga benta ka kristan in general habang ayo ban friend na katien ka jang mo ble de kamat ka bading kong kolong ba ki dia ban kemi lenti baru bor ba ka jing sha habang ikren ka dung nak ben ka hol ka offen nim de ban sokola namar ba kalong kom tayo try kan long ro naga benta baro kita ken ki ba kren ya ka jing sha kabar wat nom pen snap jar ni ka ketien ka jom blai tang ba pin yo ya kata ka jiksuk ni ong ka ketien noi don't silent God's truth to keep peace wat nom pen snap jar ya ka ketien jom ka jing Yesia blai tang ban keep la ne ban sumar la ne ba yo ya kata ka jiksuk ka Herodias ka persyang ban pin sabjar yo honest nang pen baptis namar bak tien ki joku ki pen pau ka pop ka jongkah kada kwa ban pin sabjar ba kada kwa hadu banda peniap yo ban silent ya yo honest nama bo expose ka pop ka jongkah kayo ya ka ban pin sabjar yo da ka ba dia ka baka kawa kada yo ika kli ka jamu kada yo ika tahanre kala pan pen snap jar ya ubrio de kamla pan pen sabjar de ka ketien ka jamu turah nama ba kham khrau ya yo honest day uji sukres baka ketien ka jamu ka kham dungak ka kham khrau ka kham kalong offend ya kita ken kibam trewan yang dia kan Yesus pila ban silent yang ada kano kalenti
ในฟิล์มละมันเป็นไซเลนยังไงบางเกรนกับเตียนการจองอุเบลน้ำมันละครยังไงเอาน้องชรายบางเกรนกับมันเป็นสังเกตยังไงกันตั้งกันจังยามdekat bangan ang ring mensim na kajing iit ako apa penpoy ikat tien sa kajing siya sige papuan ka Herodias kakwa ba silent no yo honest mo namal ba kikitien iba uyalap kiba kren ka penpao ka expose ka pop ka jongka kay kajing kay na ni kalong ba sibun ba kikwa yaki balang di juni yaki kisni ban tone downมันเป็นสติงเนาะอีกคู่บัวอะไรกันนี่บันเทียร์นักจิกิชากับออฟเฟนอย่างนี้บางยินำเกรนประชาเอกปอบฮักชงคากชงยินำเกรนประชาเอกปอบฮักกลิมกับออยกับตู้กับทีมฮักคอร์รัปชันฮักจิงอิมประเทศฮักเรียมประเทศฮักย้ายประเทศฮักบามกับดีประเทศฮักรกมอิมกับบะเมฮาปกมกับมันกับจงเบลชิบุนบะikwa bagi balang kilong kom tapat kidala siya nama pinam issue na ka pulpit manasin Disney bagi bikin offend yaki ba syong ka jing seng na ka ktiyen ka jong oble na confront ni ka pop yaka rokom im ka pamede ka kom kamon ka jong oble kidala labon stang ki entertainments labon stang ki jokes ki pulpit ministry labon stang ki clown ki pulpit ministry ladu no ikinong saray ki banda shim shishay ka lenti utray ka lingko utray ban kren ni ka jishisha siya kita ke ibas ngam ka ktiyen ka jung badin makadaw ka hierdor ka rokom im kristan ka jung din makadaw kami appear pa ka pertay bat man nila jenis riem kumju la khams niu penban taki ba iba kam ba kidan ke cingede ibu try ba kita ki wai ki bamdon ke cingede pad kajah kum ta ka balang ko koren hade bo pol ong wat ki gentle lu kimle kat ka ba kum kan ka pop ka sang ko bale mapi ka benen kong koren kalong ka basan sa le kata Henry kakam ke apostle kalong ka ba arpo ka ba arpo niyo ka khot ye ka khot yangi ya ka bangin ya lap ban kren ya ka whole council jong ka ktien ka jong oble banyak khu ya ka ktien ka jong oble baro ngan chu puli ya ka ni ka benta om pa chu shim si de khot nang ni si de khot nang tai ban kren tang ya ka bangis ngomon ni so ya ha ni so de ka ktien jong oble baro na do Genesis ado chu ben pa ngan chu puli ka ni ka jong apostle Paul hakam ke apostle arko arpenyo na mangam sim lapep ban yet hu api ya ka mon ka jong ublay baro ka ikita ka mon ka jong ublay baro kata ka whole council ka jong ublay ka ktien ka jong ublay baro ndai tang na ka ega bangis mo bang ni so ya hap so de ndai ya ka ktien ka jong ublay baro pala dagin kran ka ktien ka jong ublay baro nang ipi kan address ya baro issue haka jing im kristan ka jong haka jing im bakalong breu man breu ka jong baka ktien ka jong ublay kalong ka bukhor pala dagin nang man pendem ya ka nang ipi ni ka uwe ka kadi kata kan man pen kha arsin ni le baka jing breu man sino kun panyalam ni syau kuris rai ka jingkala ka masisya manet yusu ko monong penempat pan imru na ka bentaka kerteng ka jongko tikom ta don't silent God's word pat nom pen skap jar ka ktien ka jongko na persang tang ba pin so sok kata ka jingim ka jongpi ala ka jingim ka jongpi ka dona ka lenti utrai sok mapi ala ka lenti ka jongpi ka long shabar na ka bon jong utrai haka pop haka jing mamana ka leti jong ka jing dong manang ibu anam dan jing so ka jing bitar ka jong lekan lap ka long ka bajar kai hadu ka long ka ba ima ba ka ba itre ong ong thos ka ke bro man ha haka ti ka ba krabo ka jong le ka balai pikir ba yo ba ka donot jong pi ka e pikir ya ka donot ka ba e ka jong pikir bahayo baka dono jompi kalong kabae kalalong mau ka dono jompi taka di kabala
beware of a hardened heart. Usiar bahati yang kadang-kadang not balong mau kajong pi. Ka Herodias abak snow kajing kren. Jong Yohanes. Kani kajing bitar ka kala karoy. Nakata kajing bitar karoy ke kelas kajing isi ya Yohanes. Haduk bahkan ya man penyang. Pada kadang jong pi kalau mau ada ba pedang pisun penban yang kecing sisa bala keren kan pai ko por bentip pinong kom ke Herodias beware kay kecing kay yang ni ka balay kalong ba dadang iyay kan tad ya ka tien jong kecing sisa play da kecing bitar haga jaga ka bangin kalabom ni sapen kalamau ikan ikan dono ni sapen kalamau kadang kacing ma ka bakhrau ada ikan dono joni kalang kalamau Henry ni dei benang ban piang ni kata kacing sak sneng da kata kacing snoret nang bangin yo ya kacing kepu ka probo kalau ngaba arpen yo berkot ka basan riu ka pen kan mau yo ongkom no la kajing sneng ka bapa bania kajing iet balabori la kajing sneng ka bapa ong ka keting ka jang oblay bani kajing iet ka babori namar banga iet nga keren ada om iet pijulap beki pa haba ki iet kim sempat yangi namar baki kwa yangi bangin ya kan ti ke badai bang iet kan dak sempat yang namangi iet ni sneng ni sempat. Kalau kumju nama boleh iet yang usneng usempan. Badai rubanga nga iet nga keren. Nama la kajing sneng ka bapau ban ye kajing iet bala buli ka pop ka pop. Ka badai ka bahok ka bahok. Ngene melati ban pen kelapat na kuwe. Ka ketien ka jong ublay kalong halor jong ha. Kalong halor jong no rukhoy, kalong halor jong no ka balang. Kabalang kamlong halor sa Bible. Mga apostol kamlong halor sa Bible. Uno rukoy kamlong halor sa Bible. Bible kalong halor. Ki baro. But ya kajing im kristan jang iha na penyay kan kom kaktian ka jang oble. Kaya masuk tu ya kata kanang ba pinabang ba ngiting ile kom ta, ngiting ingay kom ta, ngiting iyay kom ta. Kabalang jang akom ni, kabalang jang nga ongkom no. Kaktian ka jang oble ka ongkom no. Kata kalong kabadong kamado kata balik fin so open lada ka ketian jang blek ong kani kadai ka babakal ala vidai gi bangen shisha gi ejo tra pinam so open to pi ka jing shisha namar la ka sneng ba pao bani ya ka jing ka balaburi ki ba shisha long ka jing mong na ulong ki perlo ki bagi perlo ki kai nguk ngak pai de But kajing kan nak ia kena kita sangka penmong yang ini nak penbahai. Ngam dia nong shun jong pi ngap ba ko ki bas ngap ya kaktin ka jong play ha ka di ka channel ka jong ngam dia nong shun jong pi ngade uparlok ko jong pi na ba ngade ulok ko jong pi aku akan keren ni kata ka ka kajing sisha bada bang ngajubah be kajing kali ngajubah na kaktin ka jong play kumba kalong bada pisno ba kade diam dia ka da nujor ka jing keren ka jong achua ba pin comment haki section comment section jong ka YouTube channel ka jong kadang bakanya lam ni ki babun sya kures bat ka jing sisha bat bangin im na ka banta jong ka de ka jing job ka bakhrau hadu kata tapi kemen ni ka bakum kata ka jing im ki ba sisha long ka jing mong na ulong ya si ka jing ka kan pelmong ni pi pai ba na keren ni ka ketin ka jong blai na syaba na ka ketin ka jong na ka ketin ka jong pliang ni ka kalong ka jing ka ho na ka banta jong pi ndai ki jing do jong unong shun kilong unong shun usudo an keren kilok di basisya bagi i ka bamde yung kani ka lang ka bamde bun sa kapan mong ni bang i habak kedaw i kajing bam i kajing im ka jong im kapan mong do ni habang i im ken riang habak
keren dia kata keren ka jeng jaga bangin tiang pun sing ngomong ban ban cilong ta bi ka jeng long brio ni ai bo trai pen song thu on pen kelai ka kom perkhat perdan ka jeng ni kitep ki brio ki bakli ka jeng kli ki de ki bade i ba ngaju ba ka jeng kli ki bi ka somong balik kan somong let ken chuk tu brio let si ki to ki bi ba pi tep pi thu ong ka ne ki ba ba ko kala ka wan shu ba kan dia ka po ta ka de ka jeng long jong you honest na pen ba ta ka jeng long ki brio ki jeng boleh ka bible above all Chris ulong kom ta problem ka ban mau kan mau ba fi de menang ban diang ya ka jing sneng da ka jing skore ban diang ni tadi haba ka tiang ka jing oblay ka kran ya ka jing ka jing ka basa ka bangin pen kan mau ya fi shep tiang ya oblay palat ban ni ka ba shep tiang ya oblay la fi shep tiang ya ka balang fi dem kran ya ka jing sha ala finyo kor ya ubriu hinam la ban kren ni ke jisha ni ye iki paramen se ye jaga balang ka bang don kamut pat ba ka jingi ka jungi ye kan tu no pat ye ka jing shet tieng ni jingi yo blay ba ka jingi ka jungi yo upat ban iki par pi ka jing shet tik briu barabo kan pelong ni bangin kren ye ka jisha bolong ko meladang adang burong dia kibriu pelat bania utrai namdei usyakri upadevi nama kajing siap tieng dia ubriu dia kanu pelat bani ublay kan pelong yang i bangin singap jar wat habangi i ya ke basong kher ha kajing syakri bakini kam jumha berho beli baka jala kajing kejon la kalong ha ka perthai la kalong ha kam ublay namar babun kibrio kisus ngap jar par kim tre par keren pada keren bun bet ki basu ya kan tho dega por bangin pen kala ya ko perkhat perlan ina pen chong no rem me kita ke keren ke jom kam tama ke jing hen kenang bakan sei ke ye uso bedi no thai udah kwa bagi balang ki jumi kajing temu jangka balang ka partai kalong bakan pen pawe ka borong kris komno kan pen pawe ka borong kris lada ka palang kala duno ya kajing shep tiang ya oblay ada ki banget kila duno kajing shep tiang ya oblay kajing bam shep tiang ya utrai kan mi ya kajing yang ka bakan rem ka ba mutlab ka ba ken kore ka borong jong utrai kan peloing ni bangin sange bangin kren shu kajing shisha bahang ta kajing jan kalawan jisu pun kenal ini naga gospel Matius ka bangan 10 bau khot yang ni bangin shep tiang ya oblay man shep tiang ya oblay Herod balang tengah jong ke Herodias kam shep tiang ya ke bagi brio ki perkhat hi kita ka jinglong jong Herod he fear what people thought kam shep tiang ya ke bagi brio kin sa perkhat bakum ta ula aino ya la ka jong im ha ka tengah ka jong ke Herodias pahau tau pat ba udah ngoborong bab dos shep tiang ya kata kom ya makin perkat ya udah kemuliman hadu ba kapoi ya upot ya ubaon unsya badne ya ke ka bau sungku bakalong ka babaklah kajing shep tiang hak ya kibrio kan pelong ni bangin give in no iladi hak ke bagi sungku bakalong ka babakala ginembut ya kan nuksa jong ke Herodias banginembut ya kan nuksa jong Herod pi bon ba ki Kristan hak di kisni dia compromise no pat ka jingisha tang ban tiat ya kata ka jing syaken tho ka jing syaken no ka jing syaken ben ka jing syaken kho di compromise na ka but avoid ya kata bon ba kibakom kita nadu ka pulpit ministry hadu ki basyong ha ki ben jo kaying mani nama ki ka ban avoid ya ka backlash ki tieng yo syak kan tho tieng yo syak be balang tieng yo
Sibun ki barok haga jaga bakin ship tiang yu oblay. Namba bakim ship tiang yu oblay ki sange na uban kren nado ka pulpit ministry hadu ki basyong ngapo ki ben jong ka yeng mani. Hendai Jisu khot yangi bangin ship tiang yu oblay ba ne ka ba ship tiang yu oblay Matius shipau art ho pra wak to wat ship tiang te ya kita ki ba peniap ya kamen ba ki ba malak ban peniap ya kamen sia. Hendai ben kam ship tiang yu ta balak ban penjot bat ya kamen sia ba de kamen hadu jok ding. Shua bangan poi ka poin ka bakadu ka ban bu ka ni ka jingkli ya pi ya no become ship. Ada pi ship tiang ya oblay ka sami uso ubakrao nang ta. Ada pi ship tiang ya oblay usami uso ud nang ta. Ba kalong ka jingli ran ka bakrao wat tang bangin kam ban dan ka jingkli bat unong panin. Ka bakadu ban chupan kan mau ni kenang bangin yo banyak sop up begini ki poin ka basau. Jisu ulong kanuksa naga bentaj mi. Kombolong uyo anis ubakren ni kajing Joshua. Jisu ro Ukren ni kajing Joshua. Panamar ba Ukren ni kajing Joshua. La isi yu, la shur yu, la bentio yu, la krenben yu, batro la penyap yu. Oi kajing yap jong Chris. Kadai kajing temu kajong blay ban penim ni. Hineng nginam la ban kiar ban yu I dia ka do no jong kibriyo. Kim la ban priang ni kajing sisa baru ka ofen ni ki arbau Jisu kren wahaban mat ya ka bakum kata kalenti kom ta habang ikren ni kajing sisa jaga keting ka jong blay kala ban wan ra kajing sisa kantan kala ban man ra kajing sisa kren ben Hendrai la nginyai kren ni kajing sisa baru bon kan sakadau ya nori ya no kimen siam ki bakoro ya no ye no ki bok try to buat em ki kasa kedau ya no ye no show Jesus to kum ta ka jing slur ka jami kadai ban mi na ka ding now Chris pat na ka jing mi pat ka jing na mar ba Chris pula IT no ke la de na mar ki pop ki jing ya lo ka dik na ba pula mi pat ban ai ka jing pat em ba ka jing piksan ya baro kita ki basanya tang au ma nang ni gi yo ka jing slur ban ni keren ya kajing Joshua. Hoi teng kajing Joshua pun sien yang pelong ki bru bakin bitar percaya pi. Endre ki Kristan berabor ki Joshua. Ki de bani keren ni kajing Joshua ta kajing dia. Na keren de kajing iet ya kan ni kepo. Langan jubab de kajing kelin semai. Kita kajing jubab kajing mai kajing keliru kendai de kajing iet. Na keren de kajing iet. Dan keren ro de kajing songslor. Dan keren ro de kajing smor nama kan ni kajing kubo ka keren ni pi kadai ningkong ro yang a. Daga bang asyania ha ublay ba unwan ra ban say ya kiso lai pong rupo ban chisu pasha hakita ken ba pudiang ikaktin ka jong u tikum ta ka gospel ka khot yang di om bangin snapjar ndre bangin nong kita kinong kla ba ya ini wa la kata kan wan ra yang di wat bangin do wa ya la ka jong ni ublay kajing so pun loreng kat lembat pi pen boy lemir khubor seki babon bang sayo ban kan pat haki weki video ka borong barok kalam tang show Jesus ulong try ba unong padem jonga ba jong pi amen.